Wadla kamensim dik katrang bandrung syapo. Wadla ki kemat ki kuae pan yui. Ya ki program ya ki jingshat ya ki konsat ka cherry blossom mentau snem arjar pusat. Wadla kamet ka ki da ka jingkende pan kua ban yashat lang pan ya kemen lang syapo. Har ringkat ki wepat ki perlo ki balayu pan thit da siket ki bare. Wadla ka jing anut pat ka jing trang paro kandot pan yo rung lang syapo pet ye ki program paro da ka kemen ki sngopa Henry bun pat na ki parlok ki ba kimla ban kodbo ban thit da ki get kim ban se ban kun kim sim ban pekai tang naba kane kelajia hakiki ki asni ka program cherry blossom terus nem araja usan ka belok pol ha ka ba bun ba ki pajba pailang ki ba kimla ban kodbor ban thit da ki get ban rung syapo kim ban sepat ban hun kim sim ban pej tang surok tang najengai Henry bun nap yang yung kipat buat la kata ki hun ki suk ki kemen ki syat ki sumha harengkat ki wepat ki badon syapo jong kane konsat kum taru haba don kamon Henry kapla kamla ban kodbor ban thit dag diket ban rung syapo om ban se harengkat ki wepat ki pajba pajka hape pelang nabar jadi cingke. Thank you so much. Come on.